We are safe because there was someone who prayed for us. Hallelujah. Ngi la ïoh im bad ngi im namar don mano re mano ba duwai na bynta jong ngi. Phi lah ban record ïa ka ktien ka jong U Trai lada phi mon. Ngi ïoh im dei namar ba don mano mano ba duwai na ka bynta jong ngi. Hallelujah. Ngi ngim im hi ma ngi lada ym don mano mano ba duwai. Ngim lah ban im hi da ka jong ka jingim lada ym don mano mano ba duwai. Ngi ki briew ngi lah eh shi sngi ar sngi ngi lah ban ïeng, ngi lah ban sngewkhlaiñ. Ki don ki por ba ngi sngewtlot. Hapdeng jong ka jingtlot ki don kiba duwai ïa ngi. Amen. Ki don kiba duwai ïa ngi. Lada ym don ba duwai ngim lah ban ïeng. Ngim lah ban ïeng da lei lei. Hallelujah. Te ngin peit sha ka ktien ka jong U Trai, ngi shibun ki nuksa ba ngi ïohi na ka ktien jong U Trai. Hynrei nga ai sha phi kane ka por ka bynta tang saw tylli ki nuksa na ka ktien ka jong U Trai. Ba ki briew ka jong U Blei ki duwai. Ki duwai ki briew jong ki, ki duwai ïano re ïano ba kin ïoh khiah. Ki duwai ïano ïano ba kin ïoh im. Hallelujah. Te ngin peit ka nuksa kaba nyngkong eh, ngin peit na ka nuksa, na ka kitab jong Exodus ka lynnong kaba 32 ka dkhot kaba 11 haduh kaba 14. Te u Moses u la kyrpad ha khmat U Trai U Blei jong u, u da ong, A Trai, balei ba ka jingbitar jong me ka meh buk pyrshah ïa u paidlang jong me, ïa uba me la wallam noh na ka ri Ijipt da ka bor bah bad da ka kti ba don bor? Balei ba kita ki Ijipt kin ïoh kren da kaba ong, khnang ïa kaban tlep u la ïalam noh ïa ki ban pynïap ïa ki ha ki lum bad ban pynjot noh khoit keiñ ïa ki na khmat ka pyrthei? To phai noh na ka jingbitar ba tieng jong me, to kylla noh ruh na kane ka jingsniew pyrshah ïa u paidlang jong me. To kynmaw ïa la ki shakri, ïa u Abraham, ïa u Isak bad ïa u Israel, ha kiba me la smai da lade hi, ba me la ong ha ki, ngan pynroi ïa u symbai jong phi kat ki khlur ka bneng, bad ïa kane ka ri baroh shaphang kaba nga la kren, ngan ai ïa u symbai jong phi, bad kin ïa ïoh pateng ïa kata ha la karta. Ynda kumta U Trai u la kylla noh na kata kaba sniew ïa kaba u la thmu ban leh ha u paidlang jong u. Ngin ong lang amen. Hallelujah. Kane dei ka ktien ka jong U Trai shaphang u Moses. Ngi ïohi hangne u Moses u duwai ïa ki khun Israel. Ki khun Israel mar syn mih na ka ri Ijipt haba ki poi ha une u lum Sinai. U Moses u leit kiew, U Blei u khot ïa u Moses ban leit kiew ha une u lum Sinai ban ai ka ktien ka jong U Trai. Ki khun Israel haba ki ïohi ba u Moses u pyntut, u Moses u pynslem ka jingwan phai ka jong u ha ki khun Israel. Kine ki khun Israel ki la phai noh ban shakri ïa U Trai. Phi da pule na kane ka dkhot kaba nyngkong ter ter ngi ïohi ba kine ki khun Israel ki ong ïa u Aaron ban, ki pynbor ïa u Aaron ban thaw noh da uwei pat u blei ba ki lah ban wan phai biang sha ka ri Ijipt. Namar ki ong ba ngim tip shuh balei ba une u Moses, ngim tip shuh kaei kaba la jia ïa u Moses, u la ïap ne balei u slem, ngim tip ïa kata. Kine ki khun Israel ki ong ïa u Aaron ba thaw noh da uwei u blei ba un ïalam ïa ngi biang sha Ijipt. Hallelujah. Bad ngi ïohi u Aaron u kohnguh ïa kaei kaba ki khun Israel ki ong. Bad u pan ïa ki ksiar, u pan lut ïa ki jingdon jingem baroh ïa kaei kaba ki khun Israel ki ïoh na ka ri Ijipt. Bad haba u Aaron u thang ha ka ding, mih pynban da u masi. Hallelujah. Mar syn mih une u blei masi, ki khun Israel ki la mane. Ki mane ïa une u blei. U Blei uba ha bneng, uba ïakren bad u Moses u ïohi ïa ka jingleh jong ki khun Israel ba ki la phai dien noh. U Blei u ong ïa u Moses, khie leit phai kloi kloi. Leit phai kloi kloi. Ngin peit na ka dkhot kaba 9. Bad U Trai u la ong ruh ïa u Moses, nga la ïohi ïa une u paidlang bad ha khmih u long u paidlang uba eh ryndang. Namar kata to ïeh noh ïa nga mynta ba ka jingbitar jong nga kan ïoh meh buk pyrshah ïa ki, bad ngan ïoh pynduh khoit ïa ki, bad ngan pynlong ïa me ka jaitbynriew kaba khraw. Hallelujah. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Blei. Moses, khie leit phai noh sha u paidlang Israel. Ki la leh bymman. Ki la phai noh ban shakri ïa nga. Ki la leh lyndet ïa ka hukum ka jong nga. Nga ong ïa ki ban mane tang ïa nga, mynta pat ki la shakri pat ïa kine kiwei ki blei. U Blei u ong u Moses, Moses, pyllait jaka ïa nga, ngan bam duh syndon ïa kine ki khun Israel. Namar balei? Ki la lyndet ïa nga. Hallelujah. Ki la lyndet noh ïa nga. Hynrei ngi ainguh ïa u Moses kum u shakri jong U Trai uba don ka jingkitkhlieh kaba khraw ïa la ki jong ki khun Israel. U ong, A Blei, Wat bam duh ïa ki. Ïoh ba ki Egypt kin ïohsngew ba me mem lah ban ïalam ki khun Israel sha Kanaan, dei na kata ka daw me pynïap lut sha baroh sha ri khlaw. U Moses u ïasyllok da kane ka ktien ha U Blei. Bad U Blei u ïohsngew ïa u Moses. Haleluya. Ha ka jaka ba ki khun Israel kin ïap duh khoit kane ka ri khlaw, hynrei dei laba u Moses u duwai na ka bynta ki khun Israel, ki khun Israel ki la ïoh ïa ka jingmap ei. Haleluya. Ki la ïoh ïa ka jingmap ei. U Blei, lada phi peit ïa ka Old Testament, U Blei shisien ba uno uno uba la phai dien na U Blei, kaba kut jong u ka dei beit tang ka jingïap. U Blei um ju long, ha ka Old Testament um ju kham long merciful. Haleluya. Shisien ba phi la pop, lynthem beit da u maw, pynïap. Tang kata ka dei ka jingleh ka jong U Blei. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei, dei namar ba don u Moses. Haleluya. Kum u shakri Trai uba kitkhlieh bha ïa la ki jong ki khun. Kitkhlieh ïa la ki jong ki briew. U duwai na ka bynta ki khun Israel. Bad U Blei u ïohsngew ïa kaei kaba u Moses u ong. Ynda kumta U Trai u la kylla noh na kaba sniew ïa kaba u la thmu ban leh ha u paidlang jong u. Haleluya. U Blei u la buh ka jingthmu ka dohnud ba ngan pynjot noh khoit ïa kine. Ki la phai dien ïa nga. U Blei u mong ka mynsiem. Amen. U mong ka mynsiem haba u ïohi ïa la jong ki khun ban leh lyndet. U la leh bha, u la pynkhiah, u la ai ka bam ka dih, u la hikai, u la ïalam ïa ki, u la pyllait ïa ki na ka jinglong mraw, hynrei nang leh lyndet. Haleluya. Nga ngeit ba ki kmie ki kpa ki sngewthuh, i pastor ruh i sngewthuh palat ïa kane. Lada ki khun jong ka balang ki leh lyndet, ki leh tlot leh thait, katno pang ka mynsiem. Pang bha ka mynsiem. Hynrei ngi ainguh ïa U Trai, u Moses u duwai. Haleluya. U Moses ruh phi, um dei ba u jem nud, u long uba dom riang bha. Hynrei ainguh ïa U Trai ba u kynmaw ban duwai. Lehse Moses ruh, biang, biang, biang. O me la ong ïa nga ban pynroi noh ïa nga, biang, biang, pynïap, pynïap. U lah ban ong kumta. Namar balei? U Blei u la ong ba ngan pynïap noh ïa ki khun Israel, ngan pynlong noh ïa me ka jaitbynriew kaba khraw. Haleluya. Da dei ma ngi da biang Blei, biang leh kloi kloi. Khnang ba ngan khraw ka nam ka jong nga. Haleluya. Hynrei ngi ainguh ïa U Trai ba u Moses um kwah ïa ka nam, um kwah ïa ka burom, um kwah, i kwah ban pyndep ïa ka jutang ka jong U Blei. Haleluya. Ngi ainguh ïa U Trai, u Moses u duwai na ka bynta ki khun Israel. Haleluya. Ngi ïoh im, ym dei mano mano ba ngi ïoh im hi. Don mano mano sha lyndet. Ïoh lehse ki dei ki kpa tymmen jong ngi mynshuwa kiba kynmaw ïa U Trai, kiba duwai. Haleluya. Ba ka generation ka jong ngi ba mynta ngin ïoh im. Hynrei U Trai u la wan wad ïa ngi. Dei namar ba U Trai u la shon khmat ïa ngi. Don mano mano ba duwai sha lyndet na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Lehse ki riewkhraw jong kane ka pyrthei kiba don sha shiliang kane ka pyrthei ki duwai la ka bynta kiwei pat ki ri, ki duwai na ka bynta ki jaitbynriew ba kin ïoh khiah. Ïoh lehse dei namar ka jingduwai jong ki ngi ïoh im. Dei namar ba don mano mano ba duwai ngi ïoh im. Bunsien ngim lah, ngi ïaid ngi ïeng, ngi teng teng lada ngim ur hi, don mano mano. Kiwei ki pynsit kti ïa ngi, ngi la jakhlia. Donkam ba ngin ïoh lang ka jingduwai, ka jingïeng kyrshan lang. Lada ngam bakla na ka kitab Ecclesiastes ba kren ba kordit ïa uta u briew uba ïaid marwei. Namar lada u kyllon ym don mano mano ba ïakhlieh lang ïa u. Haleluya. Ka long kaba ma ban ïaid marwei. Sngewbiang noh, ka don ka mynsiem jingsngewbiang. O la nga leh kane ym sngew lei lei. Nga ruh nga bunsien nga sngew sheptieng ïa lade ba lada nga buhteng ïa kano kano ka jingbakla jong nga, nga sngew sheptieng ba da la poi da ki taïew ki bnai ïoh ba ngam sngew lei lei shuh. Nga sngewnguh ïa U Trai kane kawei. Ki jingleh bakla ka jong nga mynshuwa, ka jingtuh ka jong nga, ka jingleh shkor ka jong nga. Nga sngew kumba ngam lei lei katu. Da la kren na ka ktien jong U Trai, la ïohsngew khubor na pastor, wan biang katu ka ïeng khmat jong nga. Ade nga sngew ba kata donkam ban pynkhuid ïa kata. Teng teng la mut ban leh, la mut ban pynkhuid ïa kata. Nai, oh, ym sngew lei lei i barit. Da la neh da ki bnai ki bnai wan paw biang. Te nga sngew kumba kata de nga sngew sheptieng ba ïa se tang ine i barit pynduh bneng ïa nga de la wai. Te nga sngewnguh ïa U Trai. Ngeit phi phim tip ïa kata. Ha jingshisha nga la don la slem ha kane, nga kynmaw kawei nga leit khwai tuh hangtei pung jong Bah Reding. Ki lap ïa nga, nga mareh. Nga mareh, nga ron nga leit rieh. Ki lap ïa nga tangba ngam thik ei ei. Nga ïathuh ka por mynshuwa. Te haba nga kynmaw ha ka por kaba mynta pat nga sngew ba sngew lei lei. Hynrei ka wan shi ka wan. Ban leit pan map. Ani kata ruh sngew lehraiñ leit pan map. Tangba ïa kata ruh nga la pyndep, nga ainguh ïa U Trai. Namar balei, la nga palat. Da la duwai la duwai, wan ïeng shi wan ïeng katu hi. To nga kata donkam ban pynkhuid ïa kane. Ïoh ba nga duh bneng tang ine iwei da la wai ïa nga. Te nga leit ban pyndep, nga pan map, haba nga leit nga ïohi ba nga pan map, mo nga haba nga leit hangtei ha Baredi. Nga la leit te i ki la ong ba ym lei lei ka jinglong khynnah de mo. Tangba nga ruh nga la pan map te nga la sngewhun ka mynsiem. Haleluya. Bad kawei ruh hangtai ha Taiporshi. Nga la leit pan map hangtu ruh. Nga sngew lehraiñ tangba nga leit la ka leit namar balei, nga kwah ba ngan suk ka mynsiem. Nga leit tuh soh de mynshuwa. Mynshuwa ba nang leit Sunday class hangti, la wai la wai jingïaseng ba ar, ka la dei ka duty ban leit tuh. Te nga kynmaw ka jingleh ka jong nga, nga sngewpang ka mynsiem, balei nga leh kumtu. Nga ruh, ïa kata ruh nga la leit pan map, ki ong ba ym lei lei ka jinglong khynnah de mo. Kata ruh la ïoh biang ka suk biang ka mynsiem. Haleluya. Nga ruh, haba nga pyrkhat ïa kine, nga sngew bieit palat. Balei nga leh bieit, pynshitom bha ïa lade. Hap leit pan map, hap leit, oh, sngew khoroh, sngew wit. Nga na mynshuwa nga nang ong ba ni kwah experience shibun shibun. Ruh pyrkhat mynta pat ni la ingeh, nga sngew jli man. Thait leit shatu, leit shatu, leit shatu. Dung ka mynsiem ka ïeng shi ka ïeng, ngam kwah ïa kata. Kwah beit ba nga long zero ha ka jingmut, zero ha ka dohnud, khuid clear clear. Haleluya. Nga ngeit dei namar ba i pastor iba ju duwai lehse, ma phi kiba ngeit phi ïa duwai para bangeit. Ka pynsngewthuh ïa ngi ba ngin ym sngewhun ha ïa la i jong i jingim. Haleluya. Haleluya. Ainguh ïa U Trai dei namar don mano mano ba duwai. Nga la pyndep ïa kata, kiwei kiwei pat ngam kynmaw shuh. Ngi ba U Trai u pynpaw ïa nga tang ti ar tylli. Te nga sngewnguh ïa U Trai ba U Trai u ïalam lynti ïa nga. Nga ong ba ynda lehraiñ ruh ma ïa dep. Mat ïa dep da lehraiñ ngan leit la ka leit khnang ba ngan suk noh ka mynsiem. Hynrei nga la pyndep ïa kata, nga sngewhun jrut ka mynsiem. Da duwai ruh kam wan ïeng shuh. Ki da wan ïeng shuh ka la long duplicate ha nga. Haleluya. Te nga ainguh ïa U Trai dei namar ba U Trai, dei namar don mano mano ba duwai. Haleluya. Sngewnguh ïa U Trai ba u hikai ïa nga, ba u ïalam ïa ka jingim ka jong nga. Ka point kaba ar ngin peit ka nuksa na ki kitab Genesis ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 16 ter ter haduh kaba 33. Phi pule hangtu shaphang u Lot. U Lot u dei u khunrui jong u Abraham. U Lot u dei u briew uba bun spah bad u Abraham ruh u bun spah. Ki shakri jong u Lot bad ki shakri jong u Abraham ki ïa dait, ki ïa shrut namar balei? Ka jaka ai bam, ka jaka ai bsa ïa ki khun langbrot, bsa ïa ki masi, bsa ïa ki muid ka la khapngiah, ym dap bam shuh. Ka don ka jingïaprat hapdeng jong ki. U Lot bad u Abraham ki ong ba ai ngin ïa khlad lok noh, namar balei ka long ka jingwit ïa ngi. Ngi shu ïa dait, ngi shu ïa shrut. Balei shimet shipara ngin ïa leh kumne? U Lot mar kumta u ong ba ngan jied noh ïa kane ka thaiñ. Kane ka thaiñ ka dong ka thaiñ kaba don ka Sodom bad Gomora. U Lot mar syn jied ïa kane ka dei man ka jaka kaba mane blei thaw. Te ngi ïohi ha kane ka por kaba mynta U Blei u ong ba kane ka Sodom bad Gomora nga ïohsngew ba ka long ka shnong kaba sniew, kaba jakhlia bha. Peit na ka dkhot kaba 20 ka lynnong kaba 18. U Trai u la ong namar ka jingpyrta ka Sodom bad Gomora ka la jam eh bad namar ka pop jong ki ka la khiah eh keiñ. Ngan leit hiar mynta, ngan da khmih ruh la shisha ne em ba ki la leh syndon kumba la long kumta ka jingpyrta jong ki kaba la poi haduh ha nga, te lymda kumta ngan ïoh tip ïa kata. Haleluya. Ka sur, ka pop, ka jingijli jong ka Sodom bad Gomora ka la poi sha U Blei. U Blei u ong ba ngan da leit hi. Ngan da leit jngoh hi la ka long ne em. Nga shu ïohsngew. Nga da kwah ba ngan leit peit da la jong ki khmat. U Blei bad u Abraham kumba ngi ïohi na ka ktien jong U Trai ba ki long friendly. Very friendly. Ki long paralok. U Blei u ong ba ngan ym leit, ngan ym, ong kumno, ngan ym leit, ngan ym kiar ïa u Abraham da lei lei. Shuwa ban leh kano kano ngan leit shuwa bad u Abraham, ngan leit ïathuh bad u Abraham. Haleluya. Ngi ïohi ha kane ka por ba mynta, ha kane ka ktien ka jong U Trai, mar syn poi kine ki shakri jong U Trai Bad u Abraham, u Abraham u welcome ïa ki, u ai ka bam, u ai ka dih. U Abraham um tip ba ki dei ki angel ka jong U Trai. Hynrei ngi ïohi ba kane record kaba bud ter ter. U Abraham, te ngan shu pynlyngkot, u Abraham haba u la tip ba U Blei u la don jingthmu ban pynjot ïa ka Sodom bad ïa Gomora. U Moses u ong ba, ka dkhot kaba 25. To ai kan long jngai na me ban leh ïa kane ka rukom, ban pynïap ïa u bahok lem bad u bymman, kat ban pynlong ïa u bahok kum u bymman. To ai kan long jngai na me kata. U nongbishar ka pyrthei baroh uwei un ym leh hok mo? U Abraham u ïasyllok ïa U Blei ba mem dei ban pynïap ïa u bahok bad u bymman. Mem dei ban pynlong mar ïaryngkat bad ki. Balei u Moses, u Abraham u kynmaw ba u don ïa u khunruid jong u, ba u sah sha kato ka thaiñ, u sah sha ka Gomora, u sah sha Sodom. Te lada U Blei u pynjot luh, u pynjot khoit ïa baroh, ka mut u Lot ruh un ïa ïap lang hangto. U Abraham u pyndem ha ka jingduwai. Phi da pule kane ka dkhot kaba 25 ter ter hangne u ong ba, A Blei, hato men pynjot lada don 50 ngut ki bahok? U Blei ong ba lada dang don 50 ngut ngan ym pynjot. Lada duna san, lada don tang 45, U Blei ong ïa kata ruh ngan ym pynjot da lei lei. 30 em, 20 em. Te ka mut ym don ei ei shuh. La zero. Don sa tang u Lot bad ka ïing ka jong u. Haleluya. U Abraham u ïasaid na ka bynta ki briew ki bahok. Ong ba ym dei, A Blei, mem dei ban pynïap ïa ki briew ki bahok bad ki bymhok. Ka bym long, hato ki nongbishar ka pyrthei kim leh shuh kumta? Hato kim bishar ïa ka bahok? Haleluya. Ka jingïasyllok, ka jingduwai ka jong u Abraham ka la pyllait im ïa u Lot. Haleluya. Ngi ïohi ruh dei namar ba u duwai u Abraham, kine ki shakri ki jong U Blei, kine ki angel, mar syn poi ha Sodom bad Gomora, u Lot u welcome ïa ki. Welcome, welcome. Come in my house, come. Haleluya. Ki welcome dei namar ba U Blei, kumba ong mynne, dei namar ba u Abraham u duwai u Lot. Lada u Abraham um duwai, ïoh lehse u Lot um ithuh, um ïohi ruh. Um mih shabar, um ïohi, ïoh lehse ki ïaid lait noh. Ka mut u Lot u jot lang. Hynrei dei namar ba don ba duwai, u Lot u welcome ïa ki, bad kine ki angel ki la pyllait im ïa u Lot. Ka dei namar ba ka don mano re mano ba ïasaid. Haleluya. U Abraham u ïasaid ïa u Lot. Ka jingïasaid ka jong u Abraham la pyllait im ïa u Lot bad ka ïing ka sem ka jong u. Amen. Kane ka dei kawei ka nuksa kaba ngi sngewthuh ba don mano re mano ba duwai na ka bynta ki briew. La uwei la arngut ha khmat jong U Blei long special. Phi da peit ka nuksa na ka ktien jong U Trai ruh, U Jisu u leit ïalap, phi kynmaw ba u leit ha Samaria. Ka jingthmu ka jong u, u kwah ban pynim tang ïa u Sakhaios bad ka ïing jong u. U leit da ka lynti, u ïaid da ka kjat, u ïohi ba tang u Sakhaios uba donkam jingpynim. O, lada ym wan kylla ba mut ruh baroh ruh kylla tang uwei ruh biang beit. Biang beit pastor mo. Da don mano mano ba pynlong jingïaseng heh ruh wan aiti tang uwei ruh biang beit. U Jisu u welcome. Haleluya. Ban kito kiba leh arsap, ban kito kiba wan shu phah wan duwai hi, la mih hangto leh biang kajuh, ym don jingmut. Kwah beit ito ba kylla shisha, da ïalap kylla ba mut tang uwei ruh biang. Haleluya. U Jisu u wan, u leit sha Jerikho, pynlut ka sngi, pynim tang ka ïing jong u Sakhaios. Tang kawei. Ki briew ba ïaid bad u pat ïatyngkhuh tyrpeng. Haleluya. Ka ministry. Amen. La katno katno ngut ruh iwei i long special. Phi duwai ma phi, im tang iwei ruh ym lei lei. O, ka bneng ka la ïa shad, ka la ïa disco, ka la ïa worship. Namar balei? Ka lait im kawei ka mynsiem. Haleluya. Ngin peit ïa ka nuksa kaba lai. Peit na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 31. Lukas ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 31. U Trai u la ong ruh ha u Simon, Simon, ha khmih, u Soitan u la pan ban ïoh ïa phi, ïa kaban ïoh tai ïa phi kum ïa u kew. Hynrei nga la duwai ma nga na ka bynta jong me ba ka jingngeit jong me kan ym duh noh. Ma me te ynda me la kylla bha pat, to men pynskhem ïa ki para jong me. Ute u la ïathuh ha u, Ko Trai, nga la kloi ban leit ryngkat bad me sha byndi bad sha ka jingïap ruh. U la ïathuh, u la ong, Ute u la ïathuh, ko Trai, nga la kloi ban leit ryngkat bad me sha ka byndi bad sha ka jingïap ruh. Ute u la ïathuh, nga ong ha me ko Petros, u syiar un ym riew ha kane ka sngi, tad ynda men len ïa nga ba me ithuh ïa nga. Haleluia. Kane ka dei kawei ka jingjia ba shuwa ba u Jisu un shah sahnarphna, u ong ha u Petros ba, Petros, u Soitan u pan ïa me na nga ban tai ïa me. U pan ïa me na nga ban tai ïa me. Hynrei nga la duwai ma nga na ka bynta jong me, ba ka jingngeit jong me kan ym duh noh na me. Haleluia. U Jisu u ïohi, U Blei, u Jisu kum U Blei u ïohi sha lyndet. Wat la kam pat jia, ka nang long future. Kam pat jia, hynrei u Jisu u la tip lypa ba u Soitan u la don jingthmu ïa u Petros. Hynrei ngi ainguh ïa u Trai ba ka jingduwai ka jong u Jisu, u Petros um shym la keiñ noh kumba long u Judas. U la die ïa u Jisu, sdien phasi noh. U sngewkut lad ka jingim. Hynrei u Petros pat u long da kumwei. Haleluia. Phi ïohi u Petros u long shit khlieh bha, tang ba u ïaineh. Um leh kum u Judas. Haleluia. Petros u ong hangne ba, phi peit ka dkhot kaba 33. U la ïathuh, ko Trai, nga kloi ban leit ryngkat bad me sha ka byndi bad sha ka jingïap ruh. U Petros ruh ngi ïohi ba dei namar ka jingduwai ka jong u Jisu um shym la kynran dien noh. Haleluia. U Petros, haba phi pule ka dkhot kaba ter ter, hadien ba u len u Jisu, u ong ba ka dung ngak ka dohnud ka jong u. Namar balei? U la sngewthuh ïa la ka jong ka jingleh. O, u kynmaw ïa jingkren. O, da leit sha byndi ruh, sha byndi ruh, sha byndi ruh, ka ikho ka shkor jong u. Haleluia. U kynmaw ïa ka jong ka jingkren jong u, ka jingkop ka jong u. Hynrei da la u la shah rem pat, u kynmaw ïa ka jingleh ka jong u. Ainguh ïa u Trai, tang ba u kylla bha pat. Haleluia. U long uwei u briew uba ïeit eh ïa u Jisu. Phi kynmaw haba u Jisu u kylli, Petros, me hato me kham ïeit ma me ban kiwei ki synran? Hooid Jisu. Hooid Jisu, haduh lai sien. U Petros um dei tang ba u long nabar, hynrei u da ïeit shisha ïa u Trai. Balei u leit bud ïa u Jisu ruh, dei namar ba u ïeit ïa u Trai. Um kwah tang ban ïakhlad ruh. Haleluia. Dei namar ba u don ka mynsiem kaba ïeit palat. Um kwah ban jngai na u Trai, u kwah ban ïajan, kwah ban ïohi ïa u Jisu. Haba phi pule kane, u Petros u ong ba wat ryngkat bad me ha ïing byndi ruh, ngan nud, ngan leit beit. Lada phi peit sha kawei ka liang, dei namar balei u ong kane, u ïeit eh ïa u Trai. Haleluia. U kwah ba un aiti lut ïa lade na bynta u Trai. Hynrei dei tang ka daw ba um pat lah, um pat don ka bor halor lade. U Trai um pat ai bor ïa u, u dang shah rem. Ainguh ïa u Trai tang ba un ym phai. Dei namar ba u Jisu u la duwai. Nga la duwai ma nga na ka bynta jong me, ba ynda me la kylla bha pat, men peit ïa ki para, men peit ïa ki para synran. Haleluia. U ai synran na ka rang. Men sa long u khlieh jong ki apostol baroh. Amen. Kane ka dei ka jingduwai ka jong u Jisu na ka bynta u Petros. Lada phi peit ïa ka ktien ka jong u Trai ruh, u Jisu u dei u mediator. Uta u nongïasaid na ka bynta jong ngi. Ha jingshisha ngi lah ban kyllon, ngi lah ban ur, ngi lah ban hap. Dei namar ba u Jisu u don ha ki khohsiew ki jong U Blei, ki jong U Kpa, ngi ngi ïoh im, ngi ngi ïoh khiah. Haleluia. Ha ka jingshisha ba ngi dei ban la ïap, dei namar u Jisu u ïasaid, u duwai, ngi ngi ïoh im. Amen. Haleluia. Dei namar don mano mano ba duwai na bynta ka jingim jong ngi. Lada ym don ba duwai, nga ong ïa phi, ngin ym long kumne da lei lei. Ha la ki jong ki jong ki jingthmu, ha la ki jong ki jong ki kam ngi don. Hynrei dei namar ba u Trai u la plan, u la thmu, u Jisu u la duwai na ka bynta jong ngi, kumba u duwai u Petros. Ha ka jingkyllon, ha ka jingsngewsih ka mynsiem, ngin nang shakri ïa u Trai. Haleluia. Ngin peit na ka point kaba saw. Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10. Te ynda u la rung shapoh bad u dang ïaid lyngba ïa ka Jerikho, ha khmih, u briew ba kyrteng u Sakhaios u la long uba rangbah ki nongkhrong bad u la long uba riewspah. Te u la pyrshang khnang ban ïohi ïa u Jisu u dei uno. Hynrei um lah na uta u paidbah naba u long uba lyngkot ka rynïeng. Namar kata haba u la mareh sha shuwa u la kiew halor u dieng numbur, u la ïohi ïa u naba un sa ïaid na kata ka lynti. Te haba u Jisu u la poi ha kata ka jaka, U la khmih bad u la ïohi ïa u, u la ong hangtei ha u, Ko Sakhaios, to da hiar noh kloi kloi ruh, naba ha kane ka sngi ka dei ïa nga ban sah ha ïing jong me. Te u la hiar noh kloi kloi ruh bad u la pdiang sngewbha ïa u da kaba lehkmen. Haba ki la ïohi ïa kata te ki la ïakren khñium baroh ki da ong, U la leit hapoh ka ïing ban thiah basa bad ki briew kiba pop, bad u briew uba pop. Hynrei haba u la ïeng joit u Sakhaios, u la ong ha U Trai, Ha khmih ïa kaba shiteng, shiteng na kiei kiei ruh ki jong nga, A Trai, ngan sa ai ha kiba duk. Bad lada nga shim klop ïa kaei kaei ruh na uno uno da kaba mudui lamler, ngan sa siew pat saw shah. U Jisu te u la ong ha u, Ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha ka ïing, ha kane ka ïing, namar ba u ruh u long khun Abraham. Naba u Khun u briew u la wan ïa kaban wad ban pynim ïa kaba la jah noh. Haleluia. Kane ka dei kawei kaba ngi ïohi ha kane ka por kaba u Sakhaios u dei u briew uba lyngkot. U dei u briew uba lyngkot ka karakter ka jong u. Kawei u dei u nongkhrong, uba ju bam klop, uba ju leh tuh ka kam ka jong u, u bym ju trei hok ïa ka kam ka jong u. Kum u briew uba ju lum pisa, u bna ba u Jisu u long u nongpynkhiah. U Jisu u long u nongpynim, u Jisu u pynim ïa kiba ïap. U Sakhaios u ong ba nga kwah ban ïohi u dei uno uta u Jisu. Haleluia. Ngi ïohi hangne haba u Jisu u wan ha kane ka nongbah Jerikho. U Sakhaios u bna ba u Jisu u wan sha kane ka thaiñ. U kwah ban ïohi ïa u Jisu u dei uno. Hynrei namar ka jinglong ka jong u, u lyngkot, um lah ban ïohi. Haleluia. U kwah ban ïohi palat, u ïohi lehse u ïohi tang ïa ki kjat, u ïohi tang ïa ki sandal. Namar balei? U lyngkot. Kwah ban ïohi ka dur khmat, um lah. Ki bun ki paidbah, ki ïa bud, ki ïa synran ïa u Jisu. Hynrei ngi ïohi kane ka dkhot kaba saw. Namar kata haba u la mareh sha shuwa u la kiew halor u dieng dymbur. Ong lang bad nga, ha u dieng dymbur. Haleluia. U dieng dymbur u dei u shakri jong U Trai. Ngi ïohi haba u Sakhaios um lah ban ïohi ïa u Jisu, u leit sha u dieng dymbur ba un lah ban ïohi ïa u Jisu. Mar syn kiew ha u dieng dymbur u ïohi ïa u Jisu, everything from head to the bottom of his feet. U ïohi naduh khlieh haduh kjat ïa ka jinglong ka jong u Jisu. Sngewhun jrut u Sakhaios mar syn ïohi ïa u Jisu. Haleluia. Ngi ïohi hangne u Sakhaios u dei u briew uba lyngkot, nga ong ïa phi mynne. Ngi ruh ki briew ha ka jinglong mynsiem ngi lyngkot. Ngi lyngkot. Ngim jrong ka rynïeng. Kham khraw ki jingeh, kham khraw ki jingkah, kham khraw ki paidbah kiba block ïa ngi. Kwah eh ban ïohi Jisu, hynrei ki jingeh kiba khang shakhmat ki kham jrong. Haleluia. Kine ki paidbah ki kham jrong u Sakhaios. Ka kren ki jingeh, ka kren kino kino ki jingkhang lad. Kwah ban ïohi u Jisu, kwah ka jingpynsleh, kwah ka jingktah jong u Jisu, hynrei don mano mano ba ap khang ïa ngi. Haleluia. Tang kawei ka lad ba ngin lah donkam ïa ki shakri jong U Trai. Amen. Kiew sha u dieng dymbur lada phi kwah ban ïohi ïa U Trai. Kwah ban ïohi ïa U Trai. Lada phi kwah, lada phim kwah ban shakri tang mat satlak, kiew ha u dieng dymbur. Haleluia. Phin ïohi lut ïa u Jisu. Phin sngewhun ka mynsiem. Amen. Haleluia. Kiew sha u dieng dymbur. Teng teng ki jingeh ka jong phi phim lah ban leh lade lei lei. Peit kane ka dkhot kaba lai. Te u la pyrshang khnang ban ïohi ïa u Jisu u dei uno. Hynrei um lah na uta u paidbah naba u long ba lyngkot ka rynïeng. Haleluia. U la pyrshang khnang ban ïohi ïa u Jisu u dei uno hynrei um lah. He try. U la pyrshang hynrei um lah. Donkam ïano ïano ban ïarap. Haleluia. Teng teng ngi kum ki khun jong U Trai ruh, lada phi leh tang marwei ngi ong ïa phi phim lah, lada ym don ki shakri jong U Trai. U Blei u la pynïeng ki shakri jong U Trai, U Trai u la thung, donkam ban wan sha ki. U Blei u thung ïa u Moses ba ki khun Israel kim dei ban wan direct sha U Blei, wan shuwa ha u Moses. Haleluia. Bad ngi ïohi sha u Moses, thung biang sa ki basan, thung biang sa kiwei pat kiba shakri. Ba lada donkam kano kano ka jingdonkam, wan sha ki. Haleluia. Kumta kum ka jingim ka jong ngi ngi donkam ba ïa ki shakri jong U Trai ngi donkam. Lehse ngi la pyrshang ban leh ïa katu, ngi la pyrshang ban leh ïa katu ruh ym lah. Nga ong ïa phi, ha ka jinglong mynsiem lei ngi kwah eh ban ïohi Jisu. O ki jingkah lei, kita ki jingpynwit lei, o ki da jrong bha. Ki da kham palat. Haleluya. Haleluya. Dei na kata ka daw ka jingim ka jong ngi donkam. Ym dei ban mlien ban ïaid marwei. Donkam ïa ki paralok, donkam ïa ki nongsharai, donkam ïa ki nongïasyllok, donkam ïa ki shakri jong U Trai. Ba lada ngi kwah ban ïohi bha ïa Jisu, wan sha ki shakri jong U Trai. Phin ïohi lut, phin suk ka mynsiem. Haleluya. Haleluya. Une u diengdumbur u thew ïa u shakri jong U Trai. U ïarap ïa u Sakhaios ba un lah ban ïohi ïa u Jisu. U kwah eh, nga ong ïa phi. Nalor sa dei uba pop, nalor sa uba kut. Kwah ban ïohi Jisu, kwah ban ïohi jubor jubor, ym lah, nga ong ïa phi. Phi duwai ko pop, phi leit duwai U Blei, U Blei un pdiang ïa phi. Phi kwah ban ïohi Jisu, wan sha ki shakri jong U Trai. Kin ïa hikai ïa phi, kin pyni ïa phi kano ka lynti ba phin ïohi ïa Jisu. Haleluya. Bad haba ki shakri jong U Trai ki hikai, ki pyni ïa phi, phin da shem thikna ïa u Jisu. Bad haba phi shem, phin da ïoh pdiang, u Jisu un da welcome, un declare ba kane, ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing. Haleluya. Haleluya. Ai ki jingshepti sha U Trai. Ngi donkam ïa ki shakri jong U Trai, donkam ïa ki nongduwai. Ngim lah da lei lei, da ma ngi, da ma nga. Lada ym don mano ba duwai, ym don mano ba ïarap. Donkam beit. Haleluya. Phi ruh kum ki khun ka jong U Blei ha kane ka balang, i pastor U Trai u la thung. To ngin nang ban wan sha i pastor, ki jingdonkam ka jong ngi. Pyntip. Haleluya. Pyntip i pastor, i pastor uba la shakri jong U Trai i lah ban duwai. Hikai ïa ngi, pyni ïa ngi ki jingduna ka jong ngi. Nga ong ïa phi, ngim lah ban leh da lade marwei la marwei. Phi sngewthuh eh, hynrei ka jingsngewthuh ka jong ngi kaba katno. Haleluya. Ka responsibility kaei kaei baroh la ai ha uta uba U Blei u la pynïeng. Amen. Namar kata ngi donkam ki riewduwai, ngi donkam kiba duwai, ba kin duwai ïano re ïano. Phi ruh ïalade lehse phi, ka mynsiem jong phi ka sngew pynlut na ka bynta U Trai, phi sngew biang ïalade. Donkam ban kyrshan lang ïa kiwei. Kiwei ki tlot, kiwei ki ïap, donkam ma phi ban duwai. Haleluya. Ym dei ban hun ïalade, donkam ban ïa pyni lang ïa ki lynti. Khnang ba kin ïoh pdiang thikna ïa u Jisu, kin da ïoh im. Amen. Haleluya. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai, don mano re mano ba duwai. Ngi ïoh im, ngi ïoh khiah, dei namar don mano mano ba duwai na ka bynta jingim jong ngi. Amen. U Jisu, nga ngeit ba balei um pat wan haduh mynta, nga ong ïa phi, u dang don ha ki khohsiew. Haleluya. Um shong ha katu ka jingshong, kaba jingshong syiem. U don ha ki khohsiew ka jong U Kpa ban ïasaid. U ïohi ïa phi, lehse don kane ka Good Shepherd Full Gospel Church, ïohi ïa phi don mano mano ba dang leh tlot, te um kwah ban wan noh, ïoh ba da wan phin shah ïehnoh. Dei na kata ka daw u pyntud. Haleluya. U pyntud, u duwai, ap seh shi sngi, ap shi snem, ar snem, ap, ap, ap. Khnang ba ïoh lehse ha tu ka sngi, wan jingïaseng tu, leit jingïaseng tu, kynduh, kylla ba mut, phai biang sha U Trai. Haleluya. Amen. Don mano re mano ba duwai. Te ngi sngewnguh kein. Lada ngim nang, lada ngim ïoh ban ai khublei ïa utu ba duwai ruh, lehse ngim tip mano ba duwai. To ngin ai nguh ïa U Blei. Nga ngeit dei namar ba U Blei u don, dei namar ba U Blei u pynkhih ïa ki mynsiem jong ki riewduwai, ki sa duwai. Haleluya. Bad ngi ngi ïoh khiah, bad ngi ngi ïoh im. U Blei un kyrkhu ïa ngi da ka ktien ka jong U Trai. To ngin leit ban ïeng lang kane ka por, ngin leit ban ai nguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Don mano re mano ba duwai na ka bynta jingim ka jong phi. Ngin leit ban sngewnguh ïa U Trai. U Trai uba kynmaw ïa ngi. U nongduwai uba khraw eh dei U Jisu. Haleluya. U ju duwai ïa ngi, ki briew ki lah ban duwai tang mynstep tang mynmiet. Haba don jingduwai, hynrei U Jisu man ka por. Un ym klet ïa ngi lano lano ruh. Un ym samthiah lane um ïohthiah, u peit ngor ïa ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Blei un kyrkhu ïa kane ka por, ngin leit pyndem lang U Blei jingduwai.